Don kajaka baja tajai hajan kadot nudlai jaka bapap kamla pentai hajan kadot nudlai Jisu nong sius pa ubala panu bleng bat yang ibaab hami hakajing iubleng don kajaka kabat nganjai hajan kadot nudlai hakabangi yashem yutrai hajan kadot nudlai ku Jisu nong sius pa ubala panu blai bat yang ibaab ami hakajing iublai don kajaka balai lupan hajan kadot nudlai kaja kabarob lakulan hajan kadot nudlai ku Jisu nong sius pa ubala panu blai bat yang ibaab hami hakajing iublai Hagni kapur ngai ke buram ba kajing ro sutrai ublai ujongi ya ka ba ulala ban pelong ya nga ba dingi mengin long kumni ko mangilong baro ka de kajing ri kajing sumar kajing pet kajing kami kajong but ngai ko blai pi baro ki ba kami ya kani ka channel manna kapur nam ta kajing hikai na khtien kajong blai ling ba ki sakri ki babuan ki sakri kajong trai but kajing duai kajong ah kani kapur pi kalong ba pen mat ya kajing kerhu Nakakting ka jong blay haka ni kapur ka menta. Kamat ka bang kwa bangin ya kami lang menta kalong. Nakashiti ka jong Petros kalong ka baning kong ka tukot ka bakat rio. Kashiti jong u Petros kalong ka baning kong ka tukot ka bakat rio. Kabang nabala to. Tulong pi ki bakuot. Namar mga ngalong bakuot. Tulong pi ki bakuot. Namar mga ngalong ubakuot. Kadai kaba ublai ukhot ne kuntu ya ki banget bakin Beh Sha Ka Jinglongkhuid ban em ka jing em ka bakhoi bangala ai topik ngala ai ka topik kalong ba la pen khuid yangi dau Jisu mingila ban em khuid lu ko mau la pen khuid yangi mingila ban em khuid ko mau Ladangi kami sepang kajing khuid barok ni strat. La kadai ban syong ha kajaka ka bakhuid. Ne ban pet ye ka ka bakhuid ka itanat. Ni ngau tanat na ma bakalong ka bakhuid. Tang ba kamdai ka basuk ban yo ya kata. Pihak ban tre, pihak ban penkhuid bakalong ka bakhuid. Kendi ladangi pet na kani ka siti. Ya ka background jong ni ka siti. Ya kani kasi la tho do Petros, but la tho
ha kapor ka ba ka ba kem ha ka pa ki kristan ki mat ka jing sha pen stom ben ka jing jenjar ka dai ha kusnam han ri pusao hadin ka jing wan ka jong kris but ka dai kapor ha ka ba umi unong sen shan niro upendan ya ka jing pen stom ben ye kristan bai kristan menta ki haban mat ka jing ale ka jing sha pen stom but halor kita ki baro Petros ukentu ye ki banget bakin long ki bakhoi bakin em ka ching em ka bakhoi bun sin ki me ki pa ki stnat ban pen khoi ye la ki khon ban sum pen san nang ta ban pen phong ki jan ki bakhoi chua bakin yalam kai ki ban ne chinu chino bat onda ki la de pen khoi ki la de pen phong ki jan ki bakhoi la de ki I khun chuki baki bet jabo hadin nang ta lagi ki I bagi khun joki ki jabo ki jaklia peni ka dur jong ki kemi pa khaptam ka dur jong kemi ka jing bitar ka jing dom ki khun na marbalai ka daw ka long baki lapen khun bat ki khimilti bakin yalam ka shinu da kata ka jing pen khut ka jong ki bar ha baki la jabo peni ka jing bitar ni snog thu ia kata ka jing bitar kum ki kemi pa bat kan no tam ka jing bitar ka jong utrai ha bu pe ingi ha bu la deb ban pun khu ingi la deb ban sat ingi ba la khmil ti ingi bangin em ka jing em ka ba khu ba menta kamat ka baning kong ka mga kwa bangin ni khmi ka long shapang ka jing pen khu ka jong jisu ka jing pen khu ka jong jisu ingi tungin ye pe na Ningkong Petros kal nang ka baningkong katkot ka baningkong bat baar ha katkot ka baningkong ki benta ki ba kham sidien ki ba ong ki ba la jiet kat ba kum ka jing tip lopa ublai ukpa ha ka jing pen khuat men siem ya ka jing kongu bat ya ka jing sinret kasnam u jisu ka jing ai happy bat ka jing suk tu kinang roy kat khot ka bakhat sao kum ki khun ka jing ko ngo ki bam pin sriem ringkat yaladi bat kata ka jing ko brai ba men chua ha kata ka jing bam tip jong phi ngini ba Petros u kedau ningkong ya kata ka jing itu ka jong ki yaladi bakilong ki bala senret da kasnam ka jong jisu kilong ki bakerpang kilong ki bala jit ki jong utrai namar utrai jongi ula deb jit lupa yangi ula deb jit ingi bat ula deb pelong yangi ki khun ki jong ula deb pelong khut yangi ula thiet yangi da ka dorba kasnam ka jong ladingi pet na ningkong Petros kal nong ka ba ar ka ba khandai ka khot ka ba khandai ang tu gai thu bangilong kita kiling do ki ba khut ya ka ba ublai ula pelong ingi but ba ula pin kerpang ingi na ka benta ka jing khot ba nam ta ka jing thumu ka ba kerpang ngimlong ki ba salansar ne kum ki wei pat ki jai brio kum ki banget ngi haban shim bat ban itu iladi bangilong kita ki bla jit ki jong trai ngilong kita ki bla khot ki jong trai ngilong kita ki bla pen kerpang ki jong trai dia ka baula seret ingi da kasnam ka jong ya ka balau thiet ingi da ka dor ba kasnam ka jong naga benta ka jing thumu ka ba kerpang naga benta ka jing thumu ka ba kerpang ngi haban itu iladi bangilong ki ba kerpang bat onda ngila itu yalade bangilong ki ba kerpang ngi haban sngo thuru yalade bat ngi dan kamru ban im kum ki khon ki jong blai ngim dei shu jong no ngim dei shu jong kani ka perthai ngim dei shu jong kanu ka jing kwa brai hakaba kadang te ingi ngim dei shu umrao ne kamrao jong no kaba kini ki jinglong bas ni kidang te maraw yingi henrei ngila day kita kinong job ka ya ka baktin ka jong blai ka ong ngilong kham palat ban yi kinong job
namar utrai ula ayangi kata ka jingjop ngilong ki bakhuat namar ublay ula penkhuat ngilong ka temple ka ying shong jong ublay namar ublay ula pelong yangi komda ni haban yi yala dia bangilong ki bakirpang hakamat ka jong utrai hakamat ka jong utrai inta kadau ni haban imru komda ni haban imru komda ublay haba ukhot ingi shaka jinglongkhuid utip bangila banlong namar bula de pelong bat namar bangila long khuid ublay ru ukwa ingi bangin im kajing im ka bakhuid ban im kajing im ka bakhuid rukum mau kajing im khuid ne ban im kajing im ka bakhuid haba ublay ulapen khuid ingi udan ya kata kajing community bangin im kajing im ka bakhuid namar bula de pen khuid ingi ngidan ni kata kajing la bangin im kajing im ka bakhuid namar ba ublay ulade pen khuid ingi ublay ukmi lenti ya kata kajing im ka bakhuid nangi ublay ula ashibun ka hukum ya ki khun Israel bakin im kajing im ka bakhuid ban im kajing im ka bakhuid om ta kata ngi ibu jisu wan bat pen bahaya kata ka hukum ukwa ba kata kajing pen khuid kanam dai tang kajing im khuid ka ba nashabar henry ujisu uplet jingmut ya kajing khuid nadu tenrai nadu kada nuot haka ba wong ba lada pi bitar yeno kamda ap ipi ba penda peniap banlong unong peniap henry tang ba pi pila bitar ya upara marjan pila shim ya kajing im kajong ni pila peniap yu kai kajing mut kalong ban nadu ka donut ka jongi nadu ka jing jor khat ka jongi nadu kinu ki balong abstract ni hab ban strive ne ban yakun ban im ka jing im ka bakhuit nadu ka ka bangi snow nadu ka ka bangi perkhat nadu ka ka bangi pet nadu ka ka bangi kren bat bangi le ni dan kam ban le da ka bakhuit ban kren khuit ne ban pet ye ka bakhuit namar ka ting ka jong blai hi na Matthias ni ba ublai wong ba ka khmat kalong kata ka sharak jong kamet lada ka khmat ka khuit kamet barok ko khuit ni kan mau shakri jong trai u bonyen haba u kren shapang ka jingem khuit ka bangi dan kam ban yakun ye ka jing sniu kalong ningkong kadai kata ka jing kwa brai jong ka khmat ka jing kwa brai jong ka khmat ka baar kadai ka jing kwa brai jong ka do bat ka balai kadai ka jing sarong jong ka jing em ka jing sarong jong ka jing em kini lai tili ki kidai ki bangi haban husiar ha ka jing long kastan bahaganu ka por ngila ban long ne ban ngop ha kini ki lai tili kajing ko abrai jong ka khmat kajing ko abrai jong ka do ba kajing sarong jong ka jing em prabanget ngamong bakalong ka ba suk ban im kajing im ka bakhuit ban ngamong hiru bakalong ka ba ba ngimla ban im kajing im ka bakhuit lada kadai ke ka bangimla blai unam ong ingi bangin le namar uthayungi utip ingi usno thu ingi henry kadai ke bangila anta kada ublai ukhot ingi shika jinglongkhuid ne shika jingem ban em ka jingem ka bakhuid kabaning kong kalong ba ublai ula penkhuid ingi ula da penkhuid dala dia bar ka baar kalong ba ula aingi mesim bakhuid jong ngidan yu mesim bakhuid jong ublai ka jingem ka jongi ban ngi haban shania hau mu ni alam ingi ban em ka jingem ka bakhuid ban em ka jingem ka bakhuid keting ka jong blai ru ka itu mengilong ka temple ka ying shong jo men si ngilong ki bakirpang hakamat ka jong truai kadan kami ngi bengin em ka jing em ka bakhuit kadan kami bengin em ka jing em ka jong ka bakhuit ba ka de hiru ingi bengin em ka jing em ka bakhuit ngimla ban ai daw ba bangimla ban em ka jing em ka bakhuit ka daw ka long bangi thangan ne ka daw ka long na ka banta ban pendap ya ka po ka daw ka long bangi haban psai khun ta ka daw nga haban tu ban thok ne ban le de kinu nu kam ki ba auria ban psai khun phimla ban ai excuse phimla ban ai daw
Namar pilong ka khun ka jong blai ne u khun jong blai phia ban em ka ching em ka bakhoi namar kanu ka kam hi kanu ka kam ne kanu ka bangi le kanu ka bangi tre lada kam long huli lada kam long ka bakhoi kanum long healthy kanum long ka ban tei ka met kanum long ka ba tei ka ching em ka hab ban long ka ba huli ne ka hab ban long ka bakhoi bakan long ka ba healthy ne bakan tei ka jing im ka jungi bakan tei ka met ka jungi le singi training ta ngi kamai ngi yo shibun ka pisa bat ngi kalet no ban ai por la ga dei hayeng hasem bat ki khun ne bat ublai ngi snoba ngi la yo ngi ka pisa kasuk ka kam ngi train ngi long work alcoholic ka baki ong ngi tray shitam henry la da kata ka jing tray ka jing kata ka jungi kamlong ka bakhoi ani thu pinum yo ka jing suk pinum yo ka jing kamen ublai num kurkhui phi pinumat ka jing pinumat ka jing kot jing khia ka jing em ba ka met ka jong phi ka ba khadu ka long ba ka tu ka pisa ka phi yo phi ban pelut ka ban sumar ka met ti ka dan kamingi bengin em ka jing em ka bakhoi kadang kami ngi bengin im kecing im ke buku la ga dei ha ka bam ke di la ga dei ka kom im ka yat ke yang kadang kami ngi bengin im kecing im ke buku na mar klempe kan ni kan wara ru ya kecing im ke bakot bakya ha kecing ha ka met ba ha kecing im ke jungi ha ni ka pon ngai ye weri pi ki pram ngai ba kum bangi long ki bakut kum ba ublai la pen khu ing to angin im kecing im ka bakhoi to angin im kecing im ka bakhoi khnang mi la ban long ka shithi ka nuksa ka rukom nam ta ki wei pat ki bam nget ki bam tip yu jisu bakin pet chingi ba bakin yu jisu ha kecing im ka jongi bakin jisu kadan kami bangin im kecing im ka bakhoi ka mau kadan kami bangin im kecing im ka bakhoi ka mau tu blain kurkhui pi amen Don ka jaka balai lut pan hajan ka da lut blai ka ka baro blakulan hajan ka da lut blai ku Giêsu non